haka jingdon ki school ki bidang penlong school bot kumjuru ki program school bafer ka sarkar jala lengba ka Directorate of School Education and Literacy haka khandai terik no pra arjar pusau kala penmi ya ka jingpna ban pha ya baro ki school ki bodan hapo uput sam municipal bakin khang baro shisngi haka shibo terik no pra arjar pusau ka Directorate of School Education and Literacy klasim ya ka ni karai hadien ka jingyo opdiang ya ka jingkerpa na ka tourism ka jala ka blai thu Syakatai ka Directorate halo ka jingbun ki program ki banlong haka shipotrik no pra arjar pusau ba kentup ya ka jingwan ruai ubaran Adams ka balaong bakala ban kata ya kali kawan ki ba katkum ka jingpemna balapha do Director of School Education and Literacy uswap nil tambe IAS laong ban ka jingdon jong ki program ba pair haka tai ka sngi kala bonwan ra ya ka jingdang kali ka bajul bat ka bala ban kata ya ka lek kawan lawtha ya boro ki school ki bodon hapo upur usam ka municipal bakin khang boro sisngi haka tai ka sngi Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya